Well, kani ketiga competition ke bahedu jong mentau snem kalau kabala penlong ha po kenshi maulang ren kani ka fishing competition ha kaba dagi pau hajar ngut ki brigula twitch kini ke competition na ka banta ban jit lane banyo ya kanu sip kaba pha jong lade tingine pe hangne ha kani ka por kaladon ke jingpen khalaino sip lane ka lucky draw ha kaba first prize nyo da ka bolero pick up kaba thamai lane ka brand new bat kumjuru lada umtre ya ka bolero pick up brand new unshim da ka pisa nyolang te pe hangne hagne kapor kilas dang ban the ye gislip ban kanru ye gislip ki jongki khnang ba u babha no sip hagne kapor un sayo ya kata ka song new hajar lane da ka bolero pick up ka batmai ale pajba ngine pe hangne manu ta napteng jongki phau hajar ngut banyo ya ka namtam hagane kasngi te kaba kini ki officials kidang penbej ya lane kidang ap ya kapor ban pen khlai namar kijing pen khlai kan long ha kapor arshiteng hitik ban kampat dadap tikna te sngobha ban yaisha ngine pej hadu banakut ya kani ka video khnang ba phintip u e uta u nongjob jong kani ka lagidro manta ka singi ban kumjuru ba phintip ushim daga pisa lane daga kali ha kani kapor ba uni ubriu unsa yo ya kani ka lucky draw lene lucky number jong menta kasi te ali hangne ba yaisha namar ba phin sayo I ya ka kamphala ka ba uni u khun samla lene uni khna un yo ya kani ka first prize te to matang ina page kani ka video hadu bandakut
Slap gerang nes kita mah jadi gol kelab. Ada tu mesti pinggir. Mana lagi ingat gol itu nama Hai, non. Apa?
Good.